To ngin peit lang ïa kaei kaba ka Jingthoh Bakhuid ka ong ha ka shithi ba nyngkong sha ki Thessalonika, lynnong 5, ka dkhot 16 haduh 18. To shet kmen barabor, wat ju pep ban duwai. To ainguh ïa U Blei ha kiei kiei baroh. Kane ka long ka mon U Blei na ka bynta jong phi ha U Khrist Jisu. Kane ka long ka jingbthah na U Blei ïa ngi. To shet kmen barabor, wat ju pep ban duwai. To ainguh ïa kiei kiei baroh. Kane ka long ka mon U Blei ïa ka jingim jong phi ha U Khrist Jisu. Haba phi sdang ïa ka sngi jong phi da kaba ithuh ïa ka jingbha jong U Blei, da kaba ainguh ïa u na ka bynta ka jingim, na ka bynta ka lyer kaba phi ring mynsiem, na ka bynta ka jingïaineh jong u, bad na ka bynta ka jingai jong u ïa ngi sa kawei pat ka sngi, phi buh ïa ka nongrim jong ka sngi baroh shi sngi. Ka jingsngewnguh ka pynkylla ïa ka jingmut jong phi na ki jingsngew ba ka jingim jong phi ka dap tang da ki jingeh, sha ka jingïohi ïa ki jingïarap jong U Blei, na ka jingduna sha ka jingbiang, bad na ka jingsheptieng sha ka jingngeit baskhem ha U Blei. Ka jingsngewnguh ka plie lad ïa ki jingkyrkhu jong U Blei ban tuid ha ka jingim jong phi. Ka jingsngewnguh kam dei tang ka jingpyrkhat kaba bha, ka dei ka bor mynsiem kaba pynjot ïa ka jingsheptieng, ki jingpyrkhat basniew bad ka jingkynad hapoh ka dohnud, bad ka ailad ïa ka jingsuk jong U Blei ban wan ha ka jingim jong ngi. Ka jingsngewnguh ka pynkylla ïa ka dohnud jong phi ban ïohi ïa kaei kaba U Blei u dang trei, ym tang ïa kaei kaba u nongshun u pyrshang ban knieh noh na phi. U Paulus Apostol u pynshai shuh shuh ïa kane ha ka shithi sha ki Philippi, lynnong 4, ka dkhot 6 haduh 7, ha kaba u hikai ïa ngi haba ngi wanlam ïa ki jingdawa bad jingkyrpad jong ngi sha U Blei ryngkat bad ka jingsngewnguh, ngin ïoh ïa ka jingsuk jong U Blei, ka jingsuk kaba palat ïa ka jinglah jong ka jingmut briew ban sngewthuh, kan sumar ïa ki dohnud bad ki jingmut jong ngi ha U Khrist Jisu. Ha kane ka por haba phi pynkhreh ban ïakynduh ïa kiei kiei baroh kiba kane ka sngi kan wanrah, phi lah ban jied kawei. Phin kit hi marwei ïa ka jingkhia jong kiei kiei baroh halor ki tyrpeng jong phi, lane phi lah ban sdang da ka jingsngewnguh bad peit kumno U Blei u pynkylla ïa ka sngi jong phi baroh shi sngi. Ka Salm 100, ka dkhot 4, ka ong ïa ngi ban rung sha ki khyrdop jong u da ka jingainguh bad sha ki phyllaw jong u da ka jingïaroh. Ka jingsngewnguh ka long ka khyrdop kaba ïalam ïa ngi sha ka jingdon jong U Blei. Ka long kum ka shabi kaba plie ïa ka jingdon jong ngi ha khmat ka khet jong u. Haba phi sdang ïa ka sngi da ka dohnud kaba sngewnguh, phi pynbeit ïa lade ban mad ïa ka jingdon jong U Blei, ka bor jong u bad ka jingïarap jong u ha ki rukom kiba phim lah ban mad lada phim sdang da ka jingsngewnguh. Man la ka step ka long ka jingsdang thymmai, ka lad thymmai bad ka kabu thymmai ban ïaid ryngkat bad U Blei. Ki jingbakla ka jingim ba la dep kim dei ban batai ïa ka jingim ba mynta. Ki jingleh noh ei jong ka sngi ba la dep kim lah ban khanglad ïa kaei kaba U Blei u lah ban leh mynta. Ka Jingpynpaw lynnong 3, ka dkhot 22 ka pynkynmaw ïa ngi ba ki jingisynei jong u ki long kiba thymmai man ka step, bad ka jingïaineh jong u ka long kaba khraw. Phi la khie na ka jingïohthiah mynta ka sngi namar U Blei u dang don ka jingthmu ïa ka jingim jong phi. Phi dang don ka lyer ha ki kpoh jong phi namar U Blei u dang don ka kam na ka bynta jong phi. Kane ka sngi ka donkam bad ka rukom ba phi sdang ïa ka ka donkam kham kyrpang. Haba phi pynskhem ïa ka step jong phi da ka jingsngewnguh, phim len ïa ka jingshisha jong ki jingeh jong phi. Hynrei phi pynbna ïa ka jingshisha kaba khraw, ka bor jong U Blei. Phim ïehnoh ïa ki jingdonkam jong phi, hynrei phi pdiang ba U Blei u long u nongpynbiang ba khatduh jong phi. Phim pyrshang ban pyni ba baroh kiei kiei ki long kiba janai, hynrei phi pynbna ba U Blei u long U Trai halor kiei kiei baroh. Ka jingsngewnguh ka long ka kam jong ka jingngeit. Ka long ka jingshaniah haba U Blei u long uba bha wat haba ki jinglong jingman kim long kiba ïaid beit. Ka long ka jingngeit ba u dang trei wat haba phim lah ban ïohi. Ka long ka jingjied ban ïaroh ïa u shuwa ba phi ïohi ïa ka jingjop. Namar kata, mynta nga khot ïa phi ban rung sha ka jingduwai, ym da ka jingsheptieng ne ka jingkhuslai, hynrei da ka jingshaniah bad ka jingngeit. Phin kren mynta sha U Blei uba la thaw ïa ka pyrthei baroh kawei, uba ithuh ïa phi da ka kyrteng, uba ïeit ïa phi khlem pud, bad uba don ka bor ban pynkylla ïa ka jingim jong phi naduh shapoh ka dohnud. To ngin ïa duwai lang. Ko Pa bakhuid, nga wan ha khmat jong me mynta ka step bad nga sdang da ka jingsngewnguh. Nga ainguh ïa me na ka bynta kane ka sngi thymmai. Nga ainguh ïa me na ka bynta ka jingim, na ka bynta ka lyer ba nga ring, bad na ka bynta ka lad kaba nga ïoh ban ïaid biang ryngkat bad me. Nga ainguh ïa me ba ki jingisynei jong me ki long kiba thymmai mynta ka step, bad ka jingïaineh jong me kam ju kut, bad ka jingïeit jong me ïa nga ka long kaba khlem pud bad ka bym ju kylla. Trai, nga shad kmen na me mynta ka sngi, ym namar ba baroh kiei kiei ha ka jingim jong nga ki long kiba janai, hynrei namar ba me long uba janai. Ym namar ba nga lah ban pynbeit ïa kiei kiei baroh, hynrei namar ba me bat skhem ïa kiei kiei baroh. Nga shad kmen namar me long uba bha, bad ka jingbha jong me kam ju kylla wat la ki jinglong jingman ha ka jingim jong nga ki kylla. Ko Pa, nga ainguh ïa me na ka bynta ka jingdon jong me bad nga mynta. Nga ainguh ïa me ba nga lah ban wan ha khmat ka khet jong me da ka jingshaniah namar ka snam jong U Jisu Khrist. Nga ainguh ïa me ba me sngap ïa nga, me ïohi ïa nga bad me pynshai ïa man la kawei ka jingtip barit jong ka jingim jong nga. Haba nga ïeng ha kaba sdang jong kane ka sngi, nga aiti pura ïa ka ha me. Kane ka sngi ka dei ka jong me Trai. Man la ka kynta, man la ka por, man la ka jingkren, bad man la ka kam, nga buh ïa baroh ha kti jong me. Me la kheiñ ïa ki sngi jong nga, bad kane ka sngi ka long ka jingai bakhuid na me. Ko Pa, ka ktien jong me ha ka Proverb lynnong 3, ka dkhot 5 haduh 6 ka ong ba nga dei ban shaniah ha me da ka dohnud jong nga baroh, bad ym ban shaniah ha ka jingshemphang jong nga hi, hynrei ban ithuh ïa me ha ki lynti jong nga baroh, bad me men pynbeit ïa ki lynti jong nga. Namar kata, nga shaniah ha me mynta ka sngi Trai. Ngam shaniah ha ka jingstad jong nga hi lane ha ka bor jong nga hi. Nga ithuh ïa me kum U Trai halor, bad nga kyrpad ïa me ban pynïaid ïa ki kjat jong nga katkum ka mon kaba janai jong me. Ko Trai, pynbeit ïa ka sngi jong nga, ïalam ïa ki rai jong nga, pynbeit ïa ka por bad ka jingïaid jong nga katkum ki jingthmu jong me, ym katkum ki jingmut jong nga. Ïarap ïa nga ban ithuh ïa kaei kaba donkam shisha, bad ïa kaei kaba dei tang ka jingpynlut por. Ai ïa ka jingstad ban tip ïa kaei kaba nga dei ban ong hooid, bad ai ïa nga ka jingshlur ban ong em ïa kaei kaba kam ïahap bad ka mon jong me ïa na bynta jong nga. Trai Jisu, nga phla ba teng teng nga kit ïa ka jingsheptieng bad ka jingkhuslai shaphang kaei kaba kane ka sngi kan wanrah. Hynrei ka ktien jong me ha Philippi 4, ka dkhot 6, ka hikai ïa nga ban ym khuslai ei ei. Namar kata mynta Nga pyllait noh ïa ka jingkhuslai baroh, ïa ka jingsheptieng baroh bad ïa man la ka jingpyrkhat kaba pynkhuslai sha me. Nga aiti ha me ïa ki jingkhuslai jong nga shaphang ka kam, ki jingïadei bad kiwei, ka pisa, ka koit ka khiah bad ka lawei. Nga bret ïa ki jingkhuslai jong nga baroh sha me, namar me synran ïa nga. Nga ainguh ïa me Trai ba mem ju ïehnoh ïa nga ban ïaid ha kane ka sngi marwei. Me long ka bor jong nga, me long ka jaka rieh jong nga, me long ka jingïarap kaba hajan eh ha ka por jong ka jingeh jong nga. Me la kular ba men ym ïehnoh ïa nga marwei. Nga ïeng skhem halor kane ka jingkular jong me mynta ka sngi. Mynsiem Bakhuid, nga khot ïa me ban pyndap pura ïa nga mynta. Pyndap ïa ka jingmut jong nga da ki jingpyrkhat babha. Pyndap ïa ka dohnud jong nga da ka jingïeit jong me. Pyndap ïa ka mynsiem jong nga da ka bor jong me. To ka jingdon jong me kan long kaba shisha ha ka jingim jong nga mynta ka sngi, haduh ba man la kaei kaba nga leh kan pynpaw ïa ka jinglong jong me. Ko Pa, ai ïa nga ka jingsuk mynta ka sngi, ka jingsuk jong me kaba palat ïa ka jingshemphang u briew. To kane ka jingsuk kan sumar ïa ka dohnud bad ka jingmut jong nga ha U Khrist Jisu. Haba ka jingïakynad ka ker sawdong ïa nga, to ai ba ngan ïaineh ha ka jingsuk namar me long u nongïalam jong nga. Haba kiwei ki sheptieng bad ki phet na me, to ai ba ngan ïeng skhem namar me long u mawsiang jong nga. Haba ki jinglong jingman ki paw kumba ki khia palat, to ai ba ka mynsiem jong nga kan shongthait namar me long u nongsynshar jong nga. Nga ainguh ïa me ba me long U Blei uba synshar ha man la kawei pa kawei ka bynta jong ka jingim jong nga. To ai ba kane ka sngi kan long kaba dap da ka jingdon jong me, kaba la ïalam da ka jingstad jong me, bad kaba la pynkhlaiñ da u Mynsiem Bakhuid jong me. To ai ba baroh kiba nga leh kin wanrah ïa ka burom ïa ka kyrteng jong me. Ha ka kyrteng kaba khraw bad kaba donbor jong U Jisu Khrist U Trai bad U Nongpynim jong nga. Amen.